Ka New Trap Youth Council HYC lengbau Presiden Jongka katau ba Robert Jun Kharjarin kalather tenge ya ka jingthmu ki katu kat ne ban pan bha na ka reservation policy dak ba pensiong nongrem halo ka jingin nyam kani ka jingkan tho ba Robert Jun kalong hadien bakiladon ki brio na garo hills ki ba pan bha na ka reservation policy namar ba ki dei ki muslim ha ka wai pat kalyang ba Robert Jun ulakan tu ya ka kanhon ki wahe chnong kari lom jantia ki badawa ba 4% na ka reservation policy ba kim dei ban persang pensong thu baklala ni persang banwanra jingpat ha ka jat benreu beri berkejing dawa hak jong kita ki muslim na gorohil bertunjuk kita ki non tribal na po gorohil ikwa pun kerensai ba ka concern da kar India hi ju ai reservation ni kiniau kumbatip mengi ka reservation hadu menta ka de ye ki ST ye ki SC ye ki OBC but ye ki economic weaker section compare gede kan niam yu la da ki ST pio ada ki SC ru pio la da OBC om judan kata reservation ka bayat Hindu Muslim Kristian judan ikini ki beriu ki bas dang bandawa reservation policy da ka pensiong norem na niam tumiti ki muslim na garohil kide ben police wa concern kata ka da ka hak bodi per ka reservation jong ki non tribal hi kwa ba sai ba ka reservation ka di benlong betang ya ki schedule tribe ya ki siru kecing ai kadai tang namar baki don KSC ki bala sa ni la slam ba nadu pot reng ki don KSC katu kone rei light nang kata ngim ju dei hirup ban teteng ya kan ni gajing dawa jembi kini ki brio napo plainbel karo hillai gajing long India ke jongki hadu minta kadang long aktin mitip na ikiwa kiwan na Bangladesh kalau don kampan wara da NRC ban determine ya ka jinglong Indian citizenship jongki la ide ki basuan rum tu ni kini ki bagi kenal kini ki dang dei kita ki bru ki ba dang keren sai ka dong ta ha ka bri bat ka jingdawa pha la ka jom ki wahe senong na po ilum jentia na kaleng jo ka seng ni kong du ni so ban ong ba ngim sngoper ya ka jing kwa jongki namar barok ki bru ki don la ka jok hok sno hari tang kan nga wei kulong ba ka HYC ka yeng halor ka nongrim ba ka jai penriu new trip ka jongi ngi dei tang ka wei jen compare lab ki dei ukriam upanar umaram war langam nani pisa ha ka east kasil west kasil jengke hil lani hangno pisa ru ngi dei hi na ka ju ka jai ngi dei hi na ka ju ban nila ban pensisai kita hatu pun kidai ki British ki bala divide and rule yang ni dah pasang ban pihak ini ki hendai wat lagi lala ban pihak yang ni in the context jong ka administration hak sensar kadar kim semala ban pihak ya kata ka jing yalong kur jong kum ki sela ki don ha maram ki don ha iskasil don ha jowai ki don ki kur mo ku bang yo i na ka jing tho jong tu wa he snong bagi don ki war ki bayate kur bagi kendriam ki arena anu pesen balang na po cinti hindu ki wan banya dawalang banya snok kilak ku banya po te kum kata ka mensim ngide ban mang berselu bentai ya ka jabu no boleh ka jabu bejongi compare lagi paring mencuai ki la pia compare lagi doyong ki la penskap ya kata compare bagi politician katu ban ingot mentah ki persang ban keren dan ya kata mentalai kumbalong mat ki garur ki sang ban simkabu ban split yang ni halorita ngem ni show ban sya ya ni ku bang yong gede gaju ka jam gin ya terlibat tang ka jing terli kepala ban kenjo